blei pi baro ngangai scam ba baro na pren jo pi nang ban update yaki mobile application lengba ka Play Store bat kani kamlong ka ba hando kata handrei hakabaya dei bat ka Bible Diary application ka yapher shibun ba na kiwe padeki mobile app hoi kamda dei ka ba yapher hadu kata handrei ka daw ba phimlap ya ka jaka ban update kata kal penlong yapi bakan yapher shibun hakarokom update na kiwe padeki mobile application but kini kijing puli ki ba pi i hangni kidei ki bangala de ban update tidak dapi ko ban update ya kani ka app ya na po setting but lengba jong kani ka setting sayo ya ki artli ki option ki ba pi haban update ka shong ha pi ba pin update ya kanu ko benta lada pi ko ka ban kong ka badai shphang ka jing puli ka baman la ka sngi pila ban klik ka ban kong balada pi ko apat tangget na ka benta ka jing duai pila ban klik ka ba lada pi ko ru ban yo ya ki mat pusan jong man la ka sngi ublei pila ban leit na ka website ka bangal ai ka description harum ka ba kerteng ka kuborkristan.in but lengba jong kini ki bangi sam cha pi ngi kerben ba pi songtanat bat pi yo jing mentoi ti parlok baro lada kani ka ajing mod epi wat kret ban sam lem shikiwei but kam tam ba pin kershan yangi ka ba pi subscribe kuplei shibon